Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya gini ki di mabana ki advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kunta mo? Bilay si Bon. Kenang ban penlait nak jingjak lia ka mai mariang ka kenhun kinong di jingde harus rock bat lenti ya kejat kata ka Megalia and Greater Shillong Progressive Hawker and Street Vendor Association menha ka atmul truk jemang arja arwa klami ban kentu ikipai ba ban penon kamno da kipla haka caka ki plastik kini kipla ki shongdor khasan tengka ka we bat ka jingtmu kalong ban penduna ya ka jingpenon kam palat ikipla plastik ki bakta ya ka khando ya ka koi ka khia nadu kimrat ki do ombat ki we ka association kala kentu ikipai ba baro bakila ban ai skopha da ki jain sem jengki lani da ki nu ki jain khanang bakin la ban supla khanang baki pai ba kin lam pren kamiki ha ki jing siu baren gidon ka jing smoke kya halor ka plastic pollution la da kisnem ngila ya perkhan namar ka jing jakhlia khamtam lei ki ka jing wan ka jing block ki nala ro gadai na ka plastic ki tu chaki wa di marap ki babam jibam tuntip ka plastik kadai ke ki bam ki yam tengi la jo perkharo na ka por ha kano ka ruton te kamdai ka basuk ban ong ban bam si semban ka plastik ni re nilai shong nilai perkhan ban nia persang nyong to ngia persang ban ngia le ti e khalor ka ni ka plastik ban ngia persang ban pendan kam da ki pla da kini ki pelajan te bat ngi kenturu ya ki customer ki bawan ki jing hero bak sobha bakin wan ra da ipla nang ba ngin yo ban ya kun halor so kanika plastik bat lengkat ya ki we ki number ki ba shong di jing di lang ki member ki jong ki dong di badan ki badi kwai ro ya ki ro ngaka pat bakin pendong don kam da ki islam koi kam dei ka basuk ya ki we ki jing di kum ya ka do kha rewat ya ki turuk ngidang ya perkhat hi ngidang ya tai hi ngidang ya kren hi ba to Ninya sedang ba ninya bu da iwe i kenja tu steel la nei i container ayu la da kinwan kit hakasin baning kong tengin batai be ba pe nakaliang jungi te kinong di jing ding inom I plastic shoe ki so bahat hit ni ba shongro taga next time kinda wan hit kinwan ra biang dai iju nang ba kanum base yaki nong nong baro nong manla banyak kun honor ni ka plastik ba lada kidan ki brio ki badan ki jansan ki barim ne ki jan ki bam don kam sho ban don kam te sobha ban contact yani ngin dunia chengi ngin yo kam ban pun ki pla nang ba ngin la ban yale sisa honor ni ka plastik ngaro kadai ka jui ka jingmut ka banga panpau namar ka hoat ngila yo kata ka jing training na po Gujarat bakila penbena ban penduk no ya ka plastik namar hoat niya ini sibun kejing jabo sibun kejing jakriya ma ka plastik ke bami na kijan bami na kejuti bat ki bami nanga hiro kedukan jonga ki bag kimi na ki plastik dang balong kata ke namar ba ki plastik ngin pelang bat ngin ya berat bat ngin ya pendon kam no da kini ki pelang mar ngila haksu namar ba ngin ya pendon kam pra membar bat ngin ya sam ha hidupan bat hakidong lek kinong wan kinong thit ro ada kimra pala long ngin ai no dai ni plastik ha idori ba khatsan tengka iwe bat ngin ai che kipat ba kino ki bamra pala kipla ngisuya le thit tat kini ki jan bat ki jon ki kena samla ki basu ha idori ba bet tingia sapriang ai sini setai ban su ndai kumbi yong isin ladang iyo kijan ya siki baki beri kibret no mo kijan sem mi kijan kerja kan kam start shushu kan namakan ka jinglut kan ditang ka baisu mo dadon kibri ki bakwa pan donate buat lai kapor jongki banang bansu bilong man kontak isin itu cuman be hayo la kan du yiki bi hayo but bila ru ban yarap da ka basu kan kita di mar hayim ne wat kini ki mall ru pakai lada kimrak lalajong ki ada ka pelajaran bat hak di ka pelajaran di kata-kata di kabani ong ba lada
phải ta khi lôi bằng thiệt là gia như cái bukan he ngắm thay kim xem jing bằng thiệt mà cái đôi khát something cả cái ta khát something cả đấy thích cái bài luật bài gian bài số khát something cả kim thiệt năng ba kim thiệt churne thiệt sọ ne thiệt gian ne kim nung sim plastic bagi member kim rakam chuan ai plastic kani kadai tan ka jing sedang kam dei ka basuk rengi kwa ban karpat nin ko ge baro nong sansma bagani ka jing pun jungi baro radangin sedang menta radangi shu aptang dawan do danda na sa central government menta taong ban do si tarik Julai khang ti kam don jing wat hab mi hinangi hi ban ni hab how kilat kimenti POE menakani bersuslap tang kat tu kat nu keslai jeng slai kadai ba takinala kiwa kijungi kita tak semam takan nyut kane bat ru kamtam ek plastik kawai roi kadai ba kita ayat tei tan kita ya puruk ya kiwa ki jongi daki jeng tei ndrei ni hapan sedang nang nu ba kani kadai tan ka jeng sedang tu ya wishi bat ni kong e kadai hi ka jeng kerpa cabaro banya corporate lang bat kani ka hawkers association namal wakir persang ha i bentala jong ban long ye kani ka shlong jong ni ba koi ka basuba bat ka bam num dan than kani ka plastic pollution ka wai la da kalish pang ka pollution control board ka wai ka ba ima bat smokya ka long ba kani ka economy online deh kini packen kani ka packaging jing buon ko packaging kinsay ka kuat senduk shwa saka plastik sai plastik saka kuat ka basu yu to banum ki imar kanu ka to ka jing bread bangya bread nyut mangi haye ngo sin cita yo kan nyut ka badai ka plastik ka kuat da smo da ima teng ti jing sisa ka sokari ka adi ban bu kerja policy ba wat kini ki breu ki ba pollute kini ki companies mo tada ki dei kini ki company chips na ki Pepsi na kini ki online jadi ban sim ki ya kan nyut ra biak sa e bukin ra ba proses ka recycle ya ka namar lada shui e kan nyut hang ni kanu kita ki landfill in dan mangi hang ni yo i wat ha juai ru kanu to ka nyut la ban lap jaka ban itu badru kamdan ru kajing sanya na ki pa namar ba habadan kum itu ki jaka ki marten kimbiang kan komsna kambiang ban pek bakam numdan kajing sma kam numdan ka pollution nang tu hiru ti kadang gun ki sarkar kan hable